kum kadak jong ka jing kan mau buram ya ki briu ki badon ka jing duna hakit khotmet ni ki person in disability na kaliang jong ka te song lang multi-purpose cooperative society limited jakrem rangkat ka jing tre lang ko office jong u district social welfare officer southwest khasil district ka district legal services authority southwest khasil district but ka npr pd scheme southwest khasil district kelayo ban rakhe yakni ka sngi ha clf Light Lausang, Hakaba Uba Renicton Langdo, Tonkar, Unong Mikmat Jonkamaukrwat constituency, but Kum Umentri Jonga Sarkar Jala, Ulalong Ukongsan. Kajing tu ban penlong ya ke program kalong mante song lang ya ki ban penlong ya ke jenga lang ban I mean sim bawat apreng ki jing tuna ha kamet Henry ki don pat ya ki jingla ka bakarpang namar haba ki dunaru ki la ban le shibun ki kam ki bakrau kum ha karwai ka siaw kaput ka tem bat ki wei di ki kam kum balong lem ki wei ki babiang ha kamet ka phat Kiwedi Gibel Ajinkren, Kilonka Kong J.U. Kharpuri, Additional Deputy Commissioner, Southwest Khasil District, Uba I. Laurinyang, Block Development Officer, Kamaukrwat CNRD Block, Kakong D. Sotun, Chief Judicial Magistrate, Com Secretary, Jonka District Legal Services Authority, Southwest Khasil District, Bat Kiwedi. Hakanigas ngi layo aban sam ye jing ai sobha shakikatu ka ningut ki briu ki badan ke jing duna hakil khonmen la penchit penshngai ye ka program na ka jirwai na ka Chilajong Village Organization Maukurwan but ka jishat na ki hep ki barit jong ka kanhun children's group na dom jerti ya pimenta kiriu rangba kinong yalam kasi babu kerpa kani kasni menta ban kershan lem kiba ana ban kershan lem kaya mure ngidon menta kani kasni Rengkat bati ibaduna bana kumpara briu watnya benya kita nin kershan lem ya kum kita wasnya marwe kibana Wat lang ilong tangki nong re ni kwa baki jing tung jong ni kinom se ni kwa kakam jong ni kan ya syapran leng bada jing kershan jong ki Bajing yalong lang shituli kabakam pe kajingla kabakam karpang ban ye ki pat ngai khuble ye phi baro khamtam ki kimi ki badon mat ngi hande ka sngi ka mata ki balong ka jing karmen ya kini ki khon ka jing karmen ya ka imlang salang da ka jing don ye phi kimi ki badon ka jing kirkhle ngai khuble ban kan mau e ya ka jisnu e ye kini ki khon ki balakha long breu ka ne ka pathai rangkat berkata ka jingla ka bakham karpang ka baki ki wei kimla lane ka baki kimla bat ki wei padekila ngidan hala ka jong ka jingla ha ka ba ublei trekrat u ai yangi ha ka jing emag ne ka pathai ngidan kata katalan ka bakarpang ha ka ba ublei upan kha yangi ka ne ka pathai rangkat kita lan ki ba pher batang ka wei ka jing sisa yak bagini officer kila dep kren kalong ba baro ngidon laki jong ki jiduna kata kade kabba baro ngi hapan priang babaro ngimbiang ngidon hala ke jong ki jiduna don ki babiang ke khatmet kaduna no kapar khat kaperdah don ki bastat bha ka don no sa ka jing bitar sela don ki bastat bha ka keu sa ka jil sarong ngidon hala ki jong ki jiduna but labon ba ki bakdawi ki jiduna jongaru hak bagi pensa ngaru bat kedewe ke jiduna jonga ya kabanga pedeng kata kini kinong bot kiba hajan bha kiba bot bat ngai kiba kedewe ba ke jiduna jonga ngalasmo ngalale bha ku monong elam ban trei ban I the best kabanga ban le ban ya deal bat ki officers joka department joka district
hakarukom kum nogelam bat maki kum ki officers bat kum yoro bat ki parano sesnong chang thao ki parano elam ki parano ba kasngong ngal persang bala bhaga bala hendrei kini ki parlo ki jinga ki jukdo kita jiruna ki ong ba pi jam palat kata kini ki jiruna ki maki kido kabamot kapan i ba baro ngidon la ki jong ki jiruna onom don way over balong perfect hakane ka partai hakane ka celebration jongi yakane ka world international day for disabilities tongin sim ya kata kajing kunjemot bangin pait ki khmat kumayu i ka kami bangin yo i ya ka jelong karpang hakini ki khon ki balakha rangkap bangin di khotbat ki baduna ngin i yaki ngin burom yaki badai tang hang tai ka bangin yo i baka perthai barok ka way kandai ka perthai haka bangi don kata ka respect each others ngindon kata ka jinya burom keliang i way ya way pat bat ko kilong kemi ngidon hang ni mentak ma bon maximum pidai ku piki long kemi na ko abang gede ke sisa balaradon ka no ka por barwanra ka suk ka san haka perthai haka imlang ka salang ngin kham bangin pai khmat syaki way pat hendeng yo i ba ka jingkamen kadai lengba jong kadot not jong phi kilok kami kumba philala banwanra ka jing it ba ka jilong ka way haki yin kisam ko phi bidon ni khmi ti ba ka imlang ka salang ro dei lengba jong phi kilong kami bat yo i ka jing la jong kilong kami menta yo sngo menne ya ka jingkran jong ki ar ngut kilong kami ki bala sim menta ha ka jingkran inong besar berkunjung ADM jongi ikong harpuri haka bagi sko tho ya ka jingkit khle ya ka jingla jongki banyalam bandon haki office sarkar ke pher kalong ka jisko shngan hado kata-kata banyo i bakilong kemi ki jongi haka ka jaj bandre ki ya teo kilang baro kilong ki nong besar kilong ki officers haki department ke pher bagi yo i ya bagi tray ka kam with great responsibility ki tray ka no kam dan kata kejingkir kle banlong barwanra kajing bit kajing biang haki office ke baki gidon bahaki imlang salang ke bangidon ya kejingin sur bersim kila ban ogi ngamata bangin priang syu nomor wafim sila kongok banwan hendrei wan lakataru kila priang syu bahaya ngaru banyak pada don dekat hakan ke sngi ko mata image kam kan ke sngi ke badan jengmot hak bagi kon ki jongi ki balakah hakan ke pertai baro kilong ki bakodor hakmat ubreu hakmat ublay kilong ki bakodor hado kata-kata to ublay try kendat unda karku ya kini ki kon ki jongi ki balakha kena perthai laki don ke jinuna ke khonmat hendrei ublay unda karku haki jing karku ki bakham karpa barkanong ke jing kemen bakrau lagi ladangin yo iya ka successful story jongki haka bakin keo haka bakin job hangno ngampip pisngo kumno hendrei haka banga sngat ke jing ruai laraki ai jing ruai kini ki breu ki bam madla ki khmat barhaba ki ruai ngasno ke khambang kasur ternat ban sngat ya kasur haka baki ki ruai balaraki sim kano ki sim mata kano ka activities kalong ka compare ya ka pin kham iternat pin kham skul ternat ban tek ya kini ki breu ki badon ka jiduna ka khotmat to ai ublay unbu hangi kata ka mensim bangin yo i ya kata ka differently abled bangin yo i ya kata ka disabilities haki hendringin yo i haki ya kata ka jilong differently abled joki ya kata ka jingla bakar pang joki ngin yo i ka jingla bakar pang haki nginum yo i kata ka jingduna haki khotmat hendringin yo i no ya ka jingla ka bakar pang haki ublay terkenat kurkulang yapi yang hilang iwe kublay sibun kublay sajar Betulan khotmet kilapau haki benta iba pher hadu ba nadu uba jiniru umadam u champion uta upai shakmat haka perthai nadu ki cycling ki jingya shong cycle mun ki tu ki jingya le daka cycle kum ki race lani ki bai pat ki jingya le kai lani ki bai pat ki jing tray ki beduna haka khotmet kilatam banyani bat ladon ru ba ki baruspa da ka jing tray shitong jongki banyani tengin dai shu ban on ba ngin le ram ya kita ki ba
duna dukot met kun ki kini ki kpa kun ki bahing bahasan kun ki para marjan kun ka shnong ka thau ban nang sha ban pet baki sha le ben la de don le po shnong po thau kham tam e kun ki nom ket kam kun phi ki self help group e don hang ni la ni ki seng ki ba pher la ni ki ramba shnong ki bakit e ki shnong ki mentri shnong ni dei ban pet e kun kita ki long hien lada ki kun bakla ban le bor ya kita ki baduna khotmen nangi phai ka jing duna khotmen manta belum sien ni om o ubam dan khti ubam dan kecap ubam mat la ni klet no ba ka jing duna khotmen ru ki don ki brio ki baduna haka khli haka jing mat jing berkhat jing ki kataru kadai kawai na ki jing duna haka ba haki than jing ni pat la ban pediang ni tang shu om ba oh lekno shu doktor uban tek ya ka kot ka khia jom ka jumot jum berkat ka khlia jumi ni on oh pha ni bale mot ya ni ding bet mo sesuatu kata kawan menta haka mental health kamot haka kot ka khia jom ka khli jom ka jumot jum berkat ka jumi da chukwa ban kerentang kan dia sepang kene ke sengi sya la ke sengi ke ba kerpang ke jompi ki brio with disabilities hajing sya melayu asnga mene ke de la sya ke sengi kalai tade dan dai nomor bai la sya ke sengi hap sai jang babun pi la ne ba nangiru officer ni medon ha station dan kadang-kadang ni peluang ya kan shimbai akan ke sengi pengen organize ka akan ke sengi te nitip ba barakhai nani uble la thau kerpang ni wei kum ki jing thau ki ba kerpang jungu don na preng jungi ni biam kumanga biam not nadang sedang kakti ka jat ka khamut ka khaman hendai ka jing duna ka jong na nitip hanga la ai thoi ki kli bi hanga duna dai na bru bi kum bru ba jana ni ba yang hendai ka don jing duna ka junga lese ka buniat tunga ka dia alang ni lese keriang juga kalau ngebelengkot ngamdau kalau bebet lese ngadon ke jingduna ke skor ke junga lese ke khamat junga ke duna siliang wat mangaru ngasnau lede don ki benta rolang ubrio kum tau person with disabilities tambi ke mapi mangaru olang kum mapi wah te ngimbe wan snau ba tau nani ki brio padon ke jingduna hage de khotman hendai la ni wat ba nani ki basam hang hadian ro idon lai jongi jing tuna dan rai ya pi ba ni tip shop kita ki bro ki people with disabilities hendai la tip ini kum ki differently disabled what la ni duna khmat siliang hendai ngila pat ban pule hendai wala ni irut berarti ki khmat hendai ngila pat ban thawa ban kren ban rawai tentang magani ki sini wala adab ngali ke wai ke video ke ba wai brio bangi ki khamat kumno ba ruai ba utam ki gitar batak ba nang tai ba utam ba ruai ke gitar ke bensiam juga ke berkeplo pada sang benjam umat habang apai ke tang sat ba ke tang talan ke pang ba ublai la ai terpang aku mutau brio te kita ni ki benta ha ka jingin go jongi kiba ni bilang kumjo he kemudian kenal naga jingat per dan raya kan ni sini lara ke kerpang ya kan ni sini ke jompi asno pan ai kuble kerpang pi iwei badon ha ka ni kapua